mynnin mynstep ïa kaei ba la shah shim noh ïa ka mynsiem jong une u rangbah Bah Cherister Thangkhiew, ka long kaei kaei kaba ngin ym lah ban pdiang ha ka imlang sahlang ka jong ngi. Namar kane kam dei shuh ka kam kaba ong ban wan ban kem ïa u briew, hynrei ka la dei ka kam ban wan pynïap beit em em peit peit ha ka por 3 baje mynstep. Bad na ka liang jong ngi kum ka shnong Mawlai ngin ym lah ban pdiang bad nga sngew ban ong ba kane ka kynti kaba mynta ngi kyntu kynpham ïa baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai bad ka jaitbynriew hi baroh kawei ba ngin ïasnoh kti lang haba ngin dawa ba une u rangbah un ïoh ïa ka hok, ïa ka jingbishar jong ka hok ka jong u. Namar ïa u la shah pharep bad la shah shim ïa ka jingim ka jong u ha ka por kaba ym shym la poi pyrkhat. Bad nga sngew ban ong ruh ba na ka liang jong ka police department, ka sorkar, nga kyntu ba kam mut ba ka jingshim jong phi ïa ka mynsiem jong une u rangbah kan pynkut lane kan pynduh ïa ka mynsiem ri jong ki samla ha kane ka juk ba mynta. Kynmaw kane ka jingleh ka jong ki kan pynthnam bad kan pynmih shuh shuh ki rang samla ki ban ïa mih, ban mih, ki ban ïa khun, ban ïada ïa ka jaitbynriew. Bad phin ïohi ïa kaei ka jingleh jong ka sorkar Assam ha kine ki taïew ba la dep. Ki sdang ban leh thombor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei na ka liang jong ka sorkar jylla bad na ka liang jong ka police department ym don uwei ruh uba nud ban saham bad ym don uwei ruh uba nud ban pynphai tang shi puli. Hynrei ïa u Bah Cheristerfield ym dei shuh ba ong ba la wan kem ïa u, hynrei la dei ban shu wan siat beit ïa u. Lada ki ktang suloi jong phi ki don kuli, phah lang ïa ki pulit ba kin leit hangtei hapoh border Assam. Te ha kane ka jingbuh ka jong ngi na ka liang jong ka Sur ki Nong Mawlai, na ka liang ka Sur ki Nong Mawlai ka dawa ruh ha kajuh ka por ha kane ka independent inquiry ba ka dei, ha kane independent inquiry ba ka dei ban weng shisyndon ïa u Home Minister Lahkmen Rymbui, bad ha kajuh ka por ruh ba ka sorkar ka dei ban weng ïa baroh kito ki pulit ba don kti ha kaban leit hiar thma ha ka ïing jong Bah Cheristerfield, bad kumjuh ruh kiba don kti lang napoh East Khasi Hills. Kane ka long ka kyrwoh na ka Sur ki Nong Mawlai.